Nga ai khublei kyrpang ïa phi baroh khoit kiba wan rally mynne, kiba ngi kynduh lang ïa khublei kti mo. Ka jingbha kan sa wan phai biang. Phi ngeit phim ngeit ruh ne, ka jingbha kan sa wan phai biang. Ka nam ka burom jong ka Meghalaya, ka ri Khasi jong ngi ka sa wan phai biang. Katno nga sngew, katno nga da sngew mlung ban peit ïa kiti ki pulit mynne ruh. Nga sngew mlung ban peit ïa kiti ki pulit. Namar ka jingsngewthuh jong nga ki bapli ki dei tang ki briew ba trei. Mo. Man la ka protest jong kino kino ki politician ne, ka mih beit ka huri hura, ka jingïa clash jong ki paidbah bad ki pulit. Nga ngan ong ïa phi wat ki pulit ba don kti mynne ruh ne, ki sngewlung mynsiem. Namar kim pat ju lap hi ruh ka jylla Meghalaya ne ba protest ki politician party lane ki seng bhalang ba kan lait na kata ka jingïaleh, ka jingïa kbia lane ka jingïa jrong kti ki pulit bad ki riew paidbah. Hynrei tang ka protest jong ka VPP hi kaba la pynsah jingkynmaw ha ka history jong ka pateng ban sa wan ba kam don kano kano ka jingïapynibor bad ka jingïajrong kti. Na kane ka daw nga ngan ong ïa phi, phi tip, lada phi peit bad phi ïohi ka jingshisha, ka jingkren ka social media ka mut ki la kren shuwa palat, ki la kynthoh shuwa palat ïa kata ka protest kaba ka VPP kan protest ha ka 6 tarik mynta ka sngi ba dei mynta ka sngi. Hynrei kaei kaba la jia? Kito ki nongkynthoh bad kaei ka jingleh kaba mynta ka sngi ne ka dei kaba pynsah kynmaw ha ka pateng kaban sa wan kiba hadien habud jar kiba dei ki khraw pyrkhat. Nga ngan ong ïa phi, ka dei ka bor ba phylla kaba U Trai Nongbuh Nongthaw u sngap ïa ka jingïam jingud jong ki barit baria, jong ki baduk, ki nongbylla, ki nongrep, ki nongkyndong. Na kata ka daw em, ka dei ha ka history jong ka jaitbynriew jong ngi, phin shem bad lap, dei tang ha kane hi ka protest ba kam mih kano kano ka jinghuri hura. Ka dei ka jingstad bad ka jinglong high standard jong ki nongïalam em. Ka jinglong discipline bad ka jinglong ba don jingkitkhlieh jong ki nongïalam. Ka pynlong ïa ngi ki barit baria, ki baduk, ki nongbylla, ki nongrep ne, ba ngi ruh ngin bud ïa ka nuksa ka jong ki. Na kane ka daw, wat lada kam don kano kano kaba ha ka jingpyrkhat jong ki riewdum ba kan mih ka kynrum kynram, hynrei haba mih ki riew rangbah, haba mih ki briew kiba bha, nga ngan ong ïa phi ka jingsniew ka phet sha jngai. Ki riew shiteng khlieh, ki riew khwan myntoi bad ki riew ïaroh lade kein, borabor em. Ka la pynduhnong ïa ki shibun. Namar kam shym la urlong katkum ka jingkwah ka jong ki lane ka jingpyrkhat ka jong ki. Namar balei ka jingpyrkhat briew borabor ne. Ki dang pyrkhat. Ki dang pyrkhat beit ba ki kham stad ma ki wat ïa U Blei. Hynrei haba ngi ngi don ka jingshaniah kaba skhem ma U Trai Nongbuh Nongthaw ne, dei ma u ba pyntir lynti ïa ngi. Dei ma u pynshai ka bor jingmut jingpyrkhat jong ngi. Dei ma u ba pynstad ïa ngi, dei ma u ba pyllait ïa u thylliej jong ngi ban kren ïa ka hok bad ka jingshisha. Na kane ka daw nga ngan ong ïa phi, nga da sngewhun ka mynsiem. Balei nga leit khnang? Nga ngan ong ïa phi kiba bun hi kiba treikam sorkar ne ki dei ki supporter jong ka VPP. Kiba bun ki pulit MLP ruh ki dei kiba support ïa ka party VPP. Hynrei ïa kine ki high level jong kane ka sorkar MDA ne, ym don hi ruh mano mano ban push ïa ki. Namar ki la ïohi ki akor leh jong kine ki nongïalam jong kane ka sorkar MDA. Na kane ka daw nga nga respect ïa ki police department ruh. Namar balei? Ym don mano mano na ka police department, wat la ki sap ki spah ïa lade bapli, ki hap ïada, ki tieng, ïoh mih ka jingkulmar. Hynrei katno nga da sngewmlung haba nga peit ïa ki pulit. ba ki la khreh, ki la sop, ki la sbaiñ ïa lade. Hynrei ngi ngi leit tang ban kerkut ïa kato namar katkum ka riti synshar paidbah hi ngi don ka jingpyrshah ha kata ka synshar paidbah. Namar kam dei ka kam shimet lane kam dei kata ka kam ïing kam sem shimet ba kin leh donbor ha ka synshar ka khadar. Jingleh jong ka VPP kam dei ka kam lehnoh. Na kata ka daw nga ngan ong ïa phi. Phi tip, kiba bun ki nongpyntieng pynsmiej ïa ki ri paidbah ba kan mih ka kyndrum kyndram. Hynrei ka dei ka sien ba nyngkong ba nga nga lap ha kane ka jylla ka jong ngi ka long thik kum ka peace rally lane ka peace protest kaba ong ha ka ktien phareng. Ka mut ka jingïaid paidbah da ka jingsuk, ka jingïaid paidbah, ka jingpyrshah paidbah da ka jingsuk. Kam don kano kano ka jingïamynsaw lane ka jingïapynibor lane ban ïa buh sniew buh shun. Wat ki pulit ngi ïa long paralok. Na kane ka daw nga ngan ong ïa phi, ai ma phi hi ki paidbah, phin ïa pyrkhat ba phin ïa sngewthuh. Namar balei lah kita ki briew kiba pynmih ïa ka kyndrum kyndram ne lah kita ki nongïalam kiba pyni ïa ka nuksa babha ha ka jaitbynriew, ha ka jylla baroh kawei ba kam don ka jingïapher. U nongbylla, u nongtreikam sorkar, u nongrep, uba duk, u nongkyndong, ngi long kumjuh hi para briew hangne pyrthei. Balei ngin ïa buh shun buh sniew para doh para snam? Tang ba ngi ngi don ha la ki jong ki jong ki kam. Ngin ïa buh shun buh sniew lane ngin ïa sngewheh. Kane kam don jingmut. Kaei kaba la pyni nuksa da kane ka party VPP ne ka pynlong ka mynsiem jong nga. Mynne ne nga sngew ban jaw mat ïa lade. Namar balei? Phi tip, ka dei ka sien ba nyngkong ba nga leit ha kata ka protest kein kaba khlem mih ka jingkyndrum kyndram. Na kane ka daw ngan ong ïa phi, ka pynlong ïa ki briew jong ngi kiba bun bha ki briew kiba long ba long ma nga. Kim kwah ka huri hura, hynrei ka jingpyrshah ki kwah ban buh namar balei? Ba ha kata ka synshar paidbah hi phi dei ban sngap lang balei ngi pyrshah. Phi dei ban kylli, phi dei ban tohkit, phi dei ban tip balei ngi pyrshah. Namar phi leh donbor, phi leh bakla shi para doh para snam, shi para jaitbynriew la jong. Ngi kwah ban buh jingkylli wat shi hynmen para balei ngi pyrshah. Namar lada phi leh bym dei ngim kwah ba phi ki hynmen ki para jong ngi dei phin leh bakla lane phin ïaid bakla. Kata ka dei ka jingkwah ka jong ngi kiba trei bad ka jingkwah jong ngi kiba ïohi jngai. Na kane ka daw nga shu ong ïa phi, ka dei kaei kaei kaba pynlong ïa ka mynsiem jong nga. Wat la da ki nongkynthoh nga ïohi mo ïa uto u tymmen ne mo uto uba, uto u tymmen Nongstoiñ mo, uba Oslar mo, Oslar Wahlang mo. U dei uba la dep contest naduh u contest election ha u snem 1983 mo, u dei politician. Te hynrei u nang jop u nota ïa u. U jop u nota ïa u. Na kata ka daw utei u kylla long nongïathuhlypa. Long thik kum kine ki nongïathuhlypa jong ka sorkar MDA. Nongïathuhlypa uba nang jop u nota. Na kata ka daw u ïathuhlypa ïa kaei nga ngam tip. Na kane ka daw ba bunsien hi ngim dei than ban ïa sngap ïa kine ki tymmen kiba la heh asan. Namar balei ki dei ki nongthok ki nongshukor ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ngi ki long mynta ai ngin phai sha ka party VPP, peit ïa ka standard, peit ïa ka jinglong, peit ïa ka jingleh ka jingkam, peit ruh ïa ka nuksa ka jong ki, peit ruh ïa ka jingprotest ka jong ki. Hato nga mynne ki nongbeiñ, ki nongkynthoh, ki nongkynnoh ki dei ki riewkhwan myntoi shimet. Na kata ka daw nga kyntu ïa phi baroh khoit ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep. Nai bieit shuh. Lada ngin nang ïai bieit, kan ïai jia kumjuh shi kumjuh, ngin ïai jaw mat na ka por sha ka por. Nga ngan ong ïa phi, kam khlung khynnah ba ngi ngin shah ïalam bakla hano re hano mo da ka tyngka pliah. Na kata ka daw ngan ong ïa phi ka dei ruh u hun ka mynsiem ïa ka jingwan rally mynne kan. Phi tip nga da sngewhun shisha ka mynsiem. Namar nga nga dei u briew bym ju kwah ban pynmih huri hura para doh para snam. Nga respect ïa baroh. Phi dei pulit ne phi dei officer ne phi dei mano mano nga respect ïa phi. Tang ba lada phi phim burom ïa nga em, nga nga sngewsih bha ka mynsiem. Wat don ki riew paidbah ki bym burom em. Nga sngewsih tang ba hynrei nga pyndem ïa lade. Ngam ju kwah ban leh pyrshah. Kata ka dei ka jinglong jong nga. Na kata ka daw lada kino kino ki briew lada dei uba rit u hynmen u para lane uba duk lane u nongkyndong lane u nongbylla lane u para shnong para thaw lane u para doh para snam la jong em. Ngam ju kwah hi ruh ban huri hura. Hynrei lada ki kren pyn-ing ïa ka mynsiem jong nga em. Bunsien ka ing hynrei nga nga da pyrkhat shuwa ba ngan kren. Namar ngim lah lait na kata ka jingïadei shi hynmen shi para. Hynrei kiba bun hi ki briew jong ngi kim ju pyrkhat ïa kata. Na kata ka daw nga ngan ong ïa phi, phi kop sarong khlem katno katno ruh nga ngan ong ïa phi, phim dei ban klet ïa ka jingïadei. Ba shisien ka sngi da phi sngewbiang katno katno ruh ne. Phi donkam hi ïa uta uba phi, phi bushun, lane phi, phi ibeiñ, lane phi, phi kren palat pud. Ïa uta uba phi la kren palat pud, ïa uta uba phi ïa ibeiñ, ïa uta uba phi shun em. Kan poi ka por pat de ne, ïa uta hi phin donkam. Ka doh ka snam, lane na ka juh ka jait ka khong em. Ym ju dei ban kren palat. Ym ju dei ban pynsngewsih than. Namar kiei kiei baroh khoit ne kam dei eh ba ngi ngi ïa kren meng kren khraw lane ngi ïa dom ngi ïa bitar ha ka por ba dom ba bitar ban kren palat pud ïa kiei kiei baroh khoit em. Kane kam poi re shen shano, kam poi re sha uta uba phi shun, ka poi sha lade. Na kane ka daw ba kiba bun hi kiba kynthoh ba kren meng kren khraw pyrshah ïa u Bah Ardent bad pyrshah ïa u VPP ne, ka dei ka jingshun shimet ka jong ki. Ki kwah ban ïalam bakla pat ïa ki paidbah ba bun balang. Na kane ka daw nga ngan ong ïa phi, uto u tymmen na Nongstoiñ ne ne, u dei u briew, u riew khwan myntoi uto. Namar balei ngi tip pleng ba u dei u politician uba contest ruh kum u independent mo, independent candidate. Kata ruh ka mut ym dei na kano kano ka party. Naduh u snem 1983. Nga la ïoh ïa ka detail jong u kein. Na kata daw u sngew tough, u sngew khlaiñ, u sngew ïu. Te ka mut lada phi dei uta u briew uba ïaid ka lynti kaba dei, balei phi ïoh tang 150 tam vote? Ka mut ba nang jop NOTA, nang tam NOTA. Te ka mut phi ak nongïathuhlypa mynta ka mut ba ngi paidbah jylla Meghalaya jong ngi ka mut ngin nang bit. Ngin ngop ha phi. Ngin ngop ha phi. Ba phi dur. Nalor phi la tymmen. Lada dei ba phi dei u briew ba beit, phi dei u briew ba bha, phi dei u briew ba shisha. Te ngim donkam ban da kynthoh, ban da kynnoh ïa phi kum u riew tymmen. Hynrei wat shim kabu pat da kata ka jinglong riew tymmen ka jong phi ban ïalam bakla pat de ïa ka pateng ba mynta. Namar ha ka por jong phi ruh phim shym la beit jabieng. Hynrei mynta ka mut phi nang kwah pynkhlaiñ, ngi ngim bit shuh re. Ngim ngeit hi ruh. Na kane ka daw nga ngan ong ïa phi, kiba bun hi kiba pynsah bieit sah them ïa ki long mynta ki dei hi ki senior citizen lane kita ki briew kiba la tymmen, kiba dei ki nongbam ei, ki nongbam klop, ki nongtuh, ki nongbam sap, ki riew arsap. Na ïai ka kam shi tnga ban ong ba ka jait kmie, ba ka jait kpa. Kane ka dei ka jinglong ba arsap jong kine ki nongïalam kane ka jaitbynriew jong ngi. Phim lah wat ka aiñ ruh shisien ba ki arngut ki la rai kynthei ne shynrang ban ïalong shi tnga, phin ym lah ban khang. Balei ha kane ka jaitbynriew jong ngi phi ym shlia wat ïa ka kam jong ki shi tnga ruh? Wat lada phim lah ban pynbit pynbiang, phim lah ban bsa ban thiah, phim lah ban ai lem, phim lah ban kit lem, balei phi dei mushlia ïa ka kam jong ki shi tnga? Ka kam ai jait sha u shynrang ne sha ka kynthei ka dei ka kam shimet jong ki arngut. Balei phi dei mushlia ïa kata? Haba phim lah ne ei na lade. Nuksa. Lada u khun jong phi, u khun jong kata na ka kwei kan. Ai, ai ka tu pru. Na kane ka daw nga ngan ong ïa phi. Phi tip. Nuksa da ba deng. Ki long. Nga burom bha ïa ki longkmie. Wat lada bun ki longkmie ki kiba kwah ban ïalam bakla ba nga kren jot kren meng kren khraw ïa ki longkmie. Hynrei ki longkmie ki tip kham bha. Ym donkam ïa phi u shynrang ban thaw phoi lia ba nga kren kumta ba nga kren, ym donkam ban thaw phoi lia. Namar ki longkmie jong ngi lei ki sngewthuh kham bha ïa kaei kaba nga kren. Ka kmie kaba ngi ong ka kmie wat ïa ka tnga. Kam dei ka kmie ba kha, hynrei ka dei ka tnga, tang ba balei ngi ong ka kmie. Namar ka don ïa la ka jong ka dor. U kpa, um dei u kpa ba kha, hynrei balei ki kynthei ki ong u kpa. Namar u sngewthuh ïa la kata ka jinglong kpa. Na kata ka daw ka dak burom jong ka kynthei ban ong kpa ki khun, namar ba ka ïohi ïa kata ka akor ka burom bad ka jingleh ka jingkam ka jingkit ka jingbah ka jingtip ka jong u na khlieh ha kjat. Na kata ka daw ka dak burom ka jong ka hi ka ong u kpa. U kpa te ba kat u kpa. Lada um dei u kpa jong ka ruh, hynrei u dei u kpa ki khun hi, ka kheiñ ba u dei u kpa. Ka kmie kaba ngi kum ki shynrang ruh ngi kheiñ ba ka kmie kaba kat ka kmie. Hadien ka jingkhlad jong ka kmie nongkha, balei ngi ong ka kmie ïa ka kmie ki khun. Namar ngi tip ïa ka jingleh jingkam jong ka, ka akor ka burom bad ïa ka nuksa kaba ka ka pyni, ngi sa ong ïa ka ka kmie. Hynrei ym dei kumba ïalam bakla da kine ki nongïalam jong kane ka sorkar MDA ban divide, ban pharia ïa ka jaitbynriew jong ngi, ban ïabeiñ kynthei shynrang, ban ïakren ïa kiei kiei. Kane kam dei ka nuksa kaba bha ha ka imlang sahlang jong ngi. Pyni da ka nuksa kaba bha ba ngi kiba la kham heh kham san ngin pyni ka longdien ba kin ïaid ka akor ka burom kaba dei. Hynrei kum ym dei kum kane ka sorkar MDA ka mut kaba pynmih ka jinghuri hura, ki kam sniew ba la laiphew jait, ba pynmih ki kam tuh, ba pynmih ki kam khaïi drugs, ba pynmih ki kam lute, pynmih ki kam pynïap briew, pynmih ki kam ba laiphew jait ka jingsniew. Nga kynnoh ba dei beit kane ka sorkar. Na kata ka daw nga ngan ong ïa phi, ngi, we condemn, I condemn the sorkar MDA. Namar kane ka jingleh naduh ba wan kane ka sorkar MDA hi, ka jingsniew ka la kynrei kane ka jylla Meghalaya. Na kata ka daw kharoi jong u drugs, bad kharoi kata ka jingïapynïap, kharoi ka jingkloh pla ha ïew hat, kharoi ki jinglute ki shnong ki thaw, kharoi ki jinglute ki ïing ki sem, kharoi ki baroh khoit kiba ktah naduh ka marbam mardih, ka jingrem dor bad ka jingkyrduh kam kyrduh jam. Nga kynnoh beit ka dei ka jingleh jong kine ki nongïalam jong kane ka sorkar MDA. Na kata ka daw ngi tip ba kane ka jylla Meghalaya jong ngi ka dei ka jylla kaba riewspah tam ha ki marpoh khyndew, hynrei balei ngi ki nongshong shnong ngi duk ban ngi kyrduh. Na kata ka daw ngan ong ïa phi, naduh mynsiem jong nga ne, nga da respect bad nga da burom shisha ïa u Bah Ardent bad ïa ka party VPP ne, wat la ngam dei u dkhot jong ki, hynrei nga ngan ong ïa phi, nga peit ka nuksa babha. Haduh mynta ka mynsiem jong nga kam pat rai ban rung kano kano party, hynrei balei nga ïasnoh kti lang, nga leit ban peit hi da la ki jong ki khmat ïa kata ka jingpyntip lynti jong ki, ka jinghikai bad ka nuksa ka jong ki. Nga ngan ong ïa phi, shisien ka sngi nga ngan ong ïa phi. Pyrthei social media mynta kali. Nga pdiang ïa kano kano babha. Hynrei ïa kino kino ki riew arsap bad ki jingïalam bakla, da lei lei ruh ngan ym lah ban pdiang. Na kata ka daw nga ngan ong ïa phi, ki bun kiei kiei kiba phi lah ban shem ha ka jingim jong nga ba nga long briew basniew. Nga ruh ngam kyntait ïa kata. Namar balei, ha nga don ruh ka jingsniew, ha nga don ruh ka jingbha. Nga ngam dei uta u briew uba long perfect lane uba biang lut rong sha dong. Hynrei nga sngewthuh ïa lade ba nga dei tang u briew ba la pynïaid da U Trai Nongbuh Nongthaw. Nga pdiang ïa lade ba nga dei u briew ba don ka jingduna. Ngam pdiang ïa lade ba nga long u briew ba biang. Hynrei kiei kiei baroh khoit ki nuksa kiba nga bha, lada phi sniew nga sniew. Na kata ka daw nga dei u briew ba kumta. Ngi da duna. Ngam ju lah ban shu long thik kum u langmatlah, u langkyllut, ba nga ngan shu katba phi lah ban pynbiang ïa nga, ka mut wat lada phi leh sniew ruh ngan shu sngap, kata ka bym lah ban long. Ngi bym pun na ruh eh. Khublei shi hajar nguh, ka miet u suk kmen. Te ai khublei kyrpang ïa phi baroh khoit kiba wan rally mynne, Ki ba ngi kynduh lang ïa khublei kti mo, ki bym pat ju ïakynduh mano mano ïa nga. Hynrei nga sngew ban jaw mat ne namar ki ba bun ki longkmie ki ba ïakynduh ïa nga ki bym pat ju ïakynduh mano mano. Hynrei kaei kaba nga duna kum briew, nai ïathew, nai buh jingshun ïa i ruh. Namar balei? Nga ong ïa phi ki jingtim sih tim sang jong nga ruh ka long ba ki briew jong ngi kim kyndit bynriew lano lano. Haduh ban da jot ka pateng bynriew ka ban sa wan ne. Na kata ka daw nga sngew bynnud, nga dukha mynsiem. Namar ba barabor hi ngi long thik kumba ngi shong ha ri jingphohsniew. Na kata ka daw ba ka jingbitar jong nga ka pynlong ïa nga ba ngan tim tin sih tin sang namar balei? Ba bun ki riewmutlop, bun ki nongïalam bakla, bun ki ba comments da kiei kiei ki bym ngam sngewtynnat, na kata ka daw ka pynlong ïa nga ba ngan tim pathar ne ngan kren kulmar ba ngan kiei kiei baroh khoit, dei ba ki don ki nongpynmong bad ki nongpynsngewsih ba ki kwah ban ïalam bakla, na kata ka daw ka pynlong ïa nga ba ngan tim sih. Hynrei wat kata ruh nga sngap ïa ki jingsneng jingkhraw jong phi, ki jingkren jingkhraw jong phi. Ngam dei u briew ba lah ban im marwei. Nga sngewthuh ïa lade ba ha ka imlang sahlang dei ngam lah ban ïaid marwei, ngam lah ban im marwei. Hynrei tang kawei nga shu ong ïa phi ba ki jingleh ki jingkam ki jong nga hi kaba nga tim, nga kren, nga khana ne, shibun hi phi, phi la ïoh hi ki jingmut kaba phi ïa pei bad phi ïa sngewthuh. Hynrei wat la katta ngam dei u briew ba sarok. Hynrei lyngba ka jingkyrshan jong phi hi ruh nga ïoh mynsiem, lyngba ka jingai mynsiem jong phi, ka jingsneng jingkhraw jong phi hi ruh ka pynlong ïa nga ba ngan sngewthuh. Namar ngam shym la poi pyrkhat hi ruh ba ki tymmen ki kro lane ki ba treikam sorkar lane ki briew kiba don spah don phew ruh kin peit ka channel jong nga. Ngam shym lah ban mutdur. Hynrei da kaba burom ïa phi nga ong, nai ïathew, to ïa map ïa ki jingduna ki jong nga. Namar kum u briew ngam lah ban biang. Nga don ki jingduna. Hynrei tang kane kawei nga shu ong ïa phi, ka jingïatylli ka long ka bor. Namar ki briew kiba nabar hi ki ïuroi ïa ka hok jong ngi namar ba ngim ïatylli. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun, khublei shihajar nguh.